te to hagane ka janmet ka manta hadin ka wangi na kaliang ka joint action committee hapleng jogi kenhun seng balang bapher apa ka wangi layo panya perkhat panya tai halor by day bat kateka singi penkot ya ka tamasa cherry blossom te hapo bohrumbong kurkalang te boh district te kumtu kumba pilai i haki tu gisngi ki por ibadap haka bangi na kaliang ka JSC ngi klep pat asong thai halor bar persya ya ketika kat kena tarik ke bahap kasih ublay dewai ngi na kaliang ka JSC ngimdan kata ka jing persya ya kene ka cherry blossom hendrai tik bait tang te singi penkot haka ba kum kirung ngi kristan hibro ki burom ya ketika singi ublay te haka ni ka jermet ka pemerintah ke ka panggil ayo penya penbait kaliang ka JSC kalong ba ngilai yamer jemut ngilai rai ru kawai haka bangin penlong no daka public meeting lane ka jinglang pai ba kaba salong haka shpo trek men tau benai arja reply haka por ka arbaje shiteng sngi hangte hapo yo bharbong te kumta naka liang ka JC ka khot ka wer ya baro ki pai ba jong ka them ri bhoi ki badan ka jing sokhya halor ka ne ka benta te phila baniwan bani ai mesim lang haka te sngi tingim najar keteng ino ro ki kinhon seng balang ki bapher ki riusimen kino ki don ka mesim jong ka jing sokhya kila baniwan ban ai mesim lang ngi haka te ka sngi spotrek ubanai ba mentai arja reply haka por khat arbaje sting sngi te po yo barbong te kumta ngi naga liang ka JC in pelong ya ketika jinglang pai ba nak ba jajahi kum kada kajing persya ya ka sorkar hi bro kowe ya kajing bom sngap ya kajing ut kajing nam kajungi ya kajing bom patiau jong ka sorkar te ni nak liang ka JC ngin pen i kum kata kadam ya ka ba ngin persya ba hi ya ketika khat khna direk kasniwan penkot ya ka cherry blossom respon